Ka Potternet Gospel Media Ministries. Ka ministry ka beladap mentala khat san snem. Da ka mensim ka jingkemen da ka mensim ka jing songo yo blai. Ngiyok men pelong pat ya ka ni ka jeseng healing festival how new snem menta. Hang the po madan puro. Nado ka khat riu khat nyau khat pra. Khat riu khat nyau khat pra September arajar arpuar. Barang ni ka jeseng Pini sibon ki bo blay le ngila dwai banginget ngini i ka kamba ka jong blay ka baning kong e ka long banginget ngini i sibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu ba kin yo ya ka jing plat na ka jing te ka jing khom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jongi ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka ministry henry kam tam e ya ka bagi nang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ki ba crown tam kam da day e ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka day ka jingpen khia iki men sim bangi da dwai ngi da angnot ru bangi yo i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai tadeng ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing yeseng bagani ke jeseng ko bangong epi kan long haga singi thoding si sa jan singi ulai haga singi thoding kan nantang ko ke jeseng kata diga for jan mit san shiteng nang ta haga si sa jan kan don lightly ke jeseng step ke jeseng posteng kan don ke jeseng jongki khna ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jongki khna ga kit zo praise shi posteng men step kan long ke jeseng nang ta hagapor arbije kan sadan sakawai ke jinseng bar hagapor janmiet ru kan don sakawai pat ke jeseng hagapor sansteng bat hagasngi ublai ru kan long lightly ke jeseng hagapor posteng hagapor shibujisteng bat hagapor sanshiteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpentip kan kre lupai ka download ke jongpi bat om tang ba mau pi marwai pinwan khat lang ke yeng ka sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang i bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba be jangai khat lang i ki bekin wan lang she ke ni ke jenseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka do ki ba pang ke sitom ki ba don ke jing shate shakhom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jenseng mangi kmilanti maro blai jungi ubangi shakri ude blai juki kamba ude blai ru bakrau blai bodon bor blai ubala baro deheng tangi nget makani ke jing seng kan wanra ya ke jing kemen hagani kan nongba ko maka babel ke thu haba ki apostol ki lej banyalap ya ke gospel ki ba pang ki yo khia ki ba shate shakum ki ba yap ru ki empat maka babel ke thu bakal don ke jing kemen hagani kan nongba ngi khmi lenti ru kan ke jeseng healing festival kan heal ya ki babon ki mensim kan heal ya ki mensim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat ya kan ki jeseng leng bagi jing dwai leng bagi jing shakri ka jing mane blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ka jong blai ya ka bau blai un le kan ka nongba la da finget ai ngu lupa na ru menta ngi dwai bang inget sngau ba ban bu ya ke jingkan mau ya ke jingpan tip fila ban share fila ban pentip ru shaki wai pat ki parlok ki jongpi ba pinyawan ru ka ke sngi da ka mensim to ke jing dwai blai ker kui bi blai shibon ki kmilanti ban i fi ha ke te gi sngi blai nang ker kui fi amen sai sin na ke por ngai khum le fi ker teng ke jong try unong pan em jingi u Jesus Christ but hagane ka sngi idan ru ban wanra biang ya ka jingphla ya ka testimony na ikong lapentngen bat idan menyatho ya ka ka bo bleu la le kamba ka jim ka jong i banganget ka ne ka jingphla kan da ai sha ka bor ka jingkermen ye phi baro ba kham ta me ye kita ki ba phi expect ban yo khon re phi pat yo khon hado menta phi la persang re hado menta fim pat yo khon uniu bleu bangi shakri ulong bleu bala ban ai khon uyone suang ublei ulan mi khon wat na kini gi mau
แต่กันอยู่เลยมันเป็นมีคนนะพี่มันจริงรู้บางเงี้ยกันนี่ก็จิงพลากันนี่ก็สงี้กันดลองก็จิงกระคูยาพี่ต้องยินยาสงับยากันนี่ก็จิงพลาจังอีกองกะกระเตงจงากะได้ลาเป็นตึงนองลังแต่กะจิงพลากะจงากะมันตากะลองกะบะบัดกะบะดะกะลันhaduk kata-kata bangam syam la mudur bat poi perkhat yala de bangan salong kumne kumba ngalong menta ngadap da ka jing kemen ka ba kraw nadu bangawan bat ine pastor Bantei te ngalai syong kurim nadu usnem ar hajar khatsan benai basau hadu prasnem ngam syam la yok khun ngalai dawat dawai keleng kijaka lek pak sumar yala de handrei ngam syam la yok khun kataru Shillong leno yanga ngalai lek pak tes yala de ha i doktor yanga i ong ban ba phim don khun hang ta ngayam bat ngajau umat ngamla ban tibriu tiblesu ngasu yam hadu kata-kata bang ong Balei utrai u inok dingki yang akum ne bayaki wei u aikun yang balei aikun te hang tang syukut kilat kut kinenti da ngan le bat kum no ngan le ngasu perkat hela de ngam su ringkat syuk bat kibreu ngasu la rany ya kibreu namar bang ong u blei ula kentaj yang hanrei utrai syam la inok yang hang taru warla u doktor ula batai ba phim don khun ngam syam la hun ban chu ngap ngalej pak sumar se superker pra benai lenter hai doktor spesialis hanrei kataru long leno yanga kata kapisa kabangadon ngacu penlut barok ngawan man la benai cisen si benai hanrei kataru Shillong leno yanga kat bangalej kata kalau Shillong leno kan shu yam baik hang taru ngam syam lahun bantu ngap lakas ngap ngalakut jing mut bangaong ngan sulet pak duai no namar kidawai kim don jing erap ru yanga tengalet pak duai hai nong ston pra benai lenter kataru Shillong leno yanga hang ta ke sulut kai kesngi kapor yanga ngasu yam bek mit labat sngi ngong ublei trai kan rat kumno yaki wei mi aikon yang amem siam la ai ngan le kumno ko trai namar bansa tang bat arsitemen ru kata kalong jenjar klem kun klem keti ko pa ngapan map tau pa bah beneng ong ko pa to map kita ki pop ki jonga ki bangala le bun sin ko pa ngapen sengusi yame ko pa lingba ka ketin ka banga keren lingba ki jingmut ki jing perkat ki jonga lingba ki kam ki bangale rei utrai syam la ino yanga uyai betin lenti yanga rei ngapat ya utrai bun sin ngalendet wat langalalong kristan rei bun sin ngam dapen ngam jelewi kata ka jing ka jong utrai ngayat lendet na bun sin ngakelet ya ban le jinga sengru ngathaj ngalangnya ban ya kai bet ki parlok ru ngalathaj ngasu marwai ngasu yam marwai hang ta ngasu kut kilat kut kilenti te hakata ka wei kasngi ngapule kata ka bible bat ngaplit kata ka bible dala plit kata bible nga ong ngasu kut jingmut bangan su khot no khun jong ikong tenga khut no khun jong ikong ban sumare nga ndala temen tenga khot khun jong ikong la saus nam te kataru kam syam la hun yang kata kam sim jonga ngasuling ngasu pisamit labas ngi ngasu yam bat ngajau mat ladaki wan kai kilok ki jaru bun sin ngapet na yeng bang ngam sengi ringkat syu bat ki breu ladang ala jinga sengru ngalatang syuan na yeng mana ngamare bran syeng namar ngong balei nyanya keren bat ki breu namar ngam sengi ringkat syu bat no ngasengi lade kum kata ka keseu namar haki lok ki jaru syakaran ben haki bahaying ro syakaran ben te ngan le kumno ngalam mudur sniu yala deru rai utrai syam la ino yanga te haka we kasngi nge song kai sipara bat ime ipa bat ipara jonga te ipara jonga iong
ba phin lek phaduai no ai pastor Bantei te ngaru ngasu ko ngu ya kata ngaong ngan lek te ngapan nombar phun na itai para jonga te ai te ngawan hang ne te tang supoi hang ne kat no ka mesim jonga ka kemen haduk kata-kata ka bom la ban ong ngam tip ke ka ban jiai nga rei ka mesim jonga ka su kemen bat ka sudap da ka mesim phu samreki ngam tip ya ka ban jia rei utrai ulah pha ye pastor Bantei kum yok ta u angel u ong ya nga ba phin sayok khun hang ta nga yam biang nga ong balei ba nadu Bangalai Nongkhryiem nadu arajar kasan hadu mentang ngam siam la yok khun mentale ngala no ka arta kum no ngadang yok khun te hakata ka por ngasuhun la khun ngalej no saying bat da ka jingkemen ngalej hang tahi utrai ulale sisa kata ka kamba e ka jingim ka jonga kumba ka tin jong utrai ka keren hau Jeremia lai pu ar pu nyau le nong ko ong hak mi ngalong utrai ublei ka dok barok don ka bom la bat nga reki u doktor u ong yang aba umla ba pen pimla ban yok kun rei utrai ula yak e ka ba ngi ki breu ngimla ban mudur bat ngimla ban poi perkat te ngi iwe ru kum ki khun jong ublei wadu jingkermen kum badu manga namar utrai ule ka kamba yang ngi iwe ki khun jong ublei wat kelet ban plet bat pulai ka tin jong blai ban pasiau ru yak tin jong blai siam la ino yang hi wat langi long kumno ru utrai siam la ino rei ngidei ban nyai ken mau ya ublai te tang kum ta kublai sibun kababel ka ongi kata uba pelong ya ka balengki bakandon la ka ying bat ban long ka kemi ka bakamen jong ki khun kasam shis pa khalai khandai ka kran ya kata dan apring jo pi ka ne ka por pi sngo kumba pi la khamrang ba phimpat yok khon hado menta pi sngo kumba pinum yok khon sho la pi snap thu ya ka met ka jong pi sngo kumba wat kata ka jinglong kan thai ka jong pi ru ka sange bat ki doktor ki ong ba kamlong kata ka met ka jong pi ne phimla shu ban yok khon pi sngo sui pi kwa ban yok khon pi yaman la ka miet pi ong try balai pat ngam yok khon Ringa kwa ban ong ifia ka ne ka sngi ka mentala da fila ang not ban yok khon pini obat lo try ula ban ai ya ka sara ka bala khandai posnam ban ai khon ya ka hoi kelas dot hakata ka jinglong kan thai ke jongka reu try reu blai ba kraw khandai posnam prakhat pi ka sara kadang pun yeu neu khon ba kada kha yeu neu khon ba ka teng isak khandai posnam bleu dang la ban le kata ka kamba kan ayu pi don pring jo pi menta pi ong ba ki doktor ki ong ba pi la khamrang ba le se fila don saupos nam ne life kun dai life pra na la yu i ya ka e ka bleu la ban le don ki riu kan thei ya ka ba la ya shong kha la kham slam ki doktor ki ong phim yo khon shu on ren da ki la cross wa dia ka san pho ro san phu a san phu lai san phu saus nam ngalai i da la ka jong ki khmat bo trai udang la ban ai khon ki tadeng ta kam don kanok no ka bamla baru try ka babel ka ongi ka ngalong try ublei halor ka do baro don ka bamla ban nga sisham dan ki ka bamla baru try bagi ki baro ki long ki bala ya taw vanget ong ka ting jang blei shunget bet ya ka ka bo blei unle nga kwa ban fi ka ne sngi sedang ban ai ngu no ya ka bo blei unle ha ka ka po ga jong fi sedang ban bukti ka po jong fi sedang ban duai sedang ban kerkhu ka po jong fi ban ngai u blei unda kerkhu si sha u so ka po ga jong fi ban ngai lada ki breu ki ong bamla shu on re u blei ka long bit ka bala dan apeng jong fi la le ka IBF la le CCN RCN ka fil ban ngai po trai sa le ka kamba wat ku slai ya kata lada u trai la an mi khon na ki mau kan ayu ya pi nga kran mi ga jo u blei un ayu ban le ya kata ha ga GM ga jong fi un pen mi ya ki khon ki ti na pi ki khon ki ba reu blai ki khon ki ba kan jaman sim ta da ula ban ai khon ya ka hanna ka bala temen ul pen mi snan do Samuel ngai un kar khu ya pi ru kum jo maru blai u de u blai u bam ju le Shillong ye no u de u blai u bale kum jo ya baro ki ba trang ba ki ba sliang ka Elizabeth ru kala temen rei kala yo ya Yohanes nong pen baptis ngai utrai le kamba ya ke em ke jong firu ta wat judo jikermen wat ju
pet ya kutuk report bagi ong bagi doktor bamlong show nang ka banong if you on pet ya kata hoi ke bagi doktor ki ong kadai nang idon pat saya wei pat doktor bo kham kraw mutahi dei ubla thau bala pelong ifi bodu bala ban le ki kamba utrai ong to long kala long kan long bet kum ta nganget pinyo bi khun ki kti ki jong fi wanum do jinkerman utrai ker khu ifi unda ker khu kurim jong fi bang ne ka yeng kan long ka yeng ka ba shakri yo blai in the way han ka por ka bamanta try nga ingu ime kum le ki kamba try nam tai la pentngen nganget go try mele kamba ro try gini ki khun ki jong me ablai try ki snow kumba kila do men sim try ki snow do jinkerman ro ki yam ki snow kumba kila he kata ka kerta ngai ko try mela ben le ke kamba na ka banta kini ki khun kinda yok khun kinda yok ti ba try me pelong ke ka kpo ka balengki ko kan ra try ka kpo ka ba sei so ablai mar me beri blai ba pelong ye ka balengki ban don la ka ying ba ban long ka kme jo ki khun ong ka tien ke jame kinda long sha pinda long ka ka breu ka ba kmen pinda long ka breu kan ka ba sei so pinda long ka breu kan ka ba long ka kme jo ki khun hallelujah ngada nget ka ka khu ya fi ha ka tengu jisu ka ne ka kpo fi bat itu ka kpo jo fi kerkhu kpo hallelujah nga aingo tra ka ne ka kpo kan long ka bala kerkhu ka ne ka kpo kan long go tra ka kpo ka ba sei so hallelujah ne ka kpo ba nu so ji kpo ble me kerkhu ble kin mi ki khon ki ti ne ka kpo ka jong fi hallelujah ki breu ki ba reu ble ki breu ki ba kin jaman sim kin mi utra un icon ne fi hallelujah so dan pre jo fi fin yo san rap ro hallelujah fin yo san rap aingo hallelujah aingo utra wat kuslai hallelujah ble le ki kamba na snoba try un le ka kamba nam ta jong fi hallelujah fikir tengi meba na sngoba fim dan kon utrai ongan icon fi badon shibun ki meba ha ka por utrai ongan le ki kamba filong ko meba utrai ongan ker khu ye fi ru at kuslai ngan le ka kamba ha ka tengi jame u chi sungi dwangi pediang ni aingo ru amen but amen aingo ible ba ula pa ka ktien upa ka ktien pediang ni ka ktien ka babal ka ta ka sam shi spa nyor khar bar pho upa la ktien pen kia fi shisha upa ina ktien pediang ba fini ga kamba ga jong blai tang ka to ni benai pin sarmet pin sayo ki khon train ker khu fi ngin sai siam fat amen ka Potternet Gospel Media Ministries ka ministry ka bladap mentala khat san snem da ka men sim ka jingkemen da ka men sim ka jing songo yo blai ngi yo ben pelong pat ya ka ne ka jeseng healing festival how new snem menta hang the po madan puro nado ka khat riu khat nyau khat pra khat riu khat nyau khat pra September arajar arpuar baragani ki jeseng pini shibon ki bo bleun le ngila dwai banginget ngini i ka kamba ka jong blai ka baning kong e ka long banginget ngini i shibon ki men sim ki ba kodor kin wan shaka jingkla ka bomot kin yo pediang yo jisu bakin yo ya ka jing pelaj na ka jing te ka jing khom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnut ka jongi ka dai ka ta om tang mingin rakhe ka jing dap san snem jong ka ministry henry kam tam e ya ka bagin ang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ka ba crown tam kam da dai e ka ta ka jing pen khia ya ka do henry ka dai ka jing pen khia iki men sim bangin da dwai ngi da angnut ru bangin yo i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai tadeng ta mapi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing yeseng bagani ke jeseng pembangong ye pi kan long ha ka singi thok ding si sa jan singi blai ha ka singi thok ding kan nantang ka we ke jeseng kata de ka por jan miet san chiteng nang ta ha ka singi sa jan kan don lightly ki jeseng ka jeseng step ka jeseng posteng kanon ke jeseng jong ki kna ya ka bangi jo ai kerteng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jong ki kna ga kit zo praise shi teng men step kan long ke jeseng nang ta ha ka por rbj kan sadan sakawai ke jeseng bar ha ka por jan miet ru kan don sakawai pat ke jeseng ha ka por sansteng bar ha ka sngi ublai ru kan long lightly ke jeseng ha ka por teng ha ka por shibujish teng baraga por sanshiteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpen tip pen kre lupai ka donut ke jongpi bad om tang ba mau pi marwai pinwan khat lang ke yeng ke sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang i bahayeng ke basem ke jongpi ki ba jan ba jangai
khot lang iki bikin wan lang isya kini ki jenseng pada nginget kan don ru ke jing pen khia ke jong blai ya ka dok ki bapang ki sitom ki badon ki jing syate syakom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini iya ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke ki jenseng mangi kmilanti maru blai jongi ubangi syakri ude blai juki kamba ude blai ru bakrau blai badon bor blai ubala abaro dahing tanginget maka ni ke jing seng kan wan ra ya ke jing kemen ha ke nong ba ko maka babel ke tu haba ki apostol ki let banya lap ya ke gospel ki ba pang ki yo khia ki ba syate syakum ki ba yap ru ki empat maka babel ke tu bakal don ke jing kemen ha kata nong ba ngi kmi lenti ru ke ni ke jeseng healing festival kan heal ya ki ba bon ki men siap kan heal ya ki men siam kan heal ya ka do kan heal ya kan ni ka jela ka jongi kan heal ya kan ni ka nong ba ka jongi kan heal ya kita ke bau syaitan ulawan ra kita ke jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat akan ke jaseng leng bagi jing duai leng bagi jing syakri ke jing mane blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ke jong blai ya ka bau blai unle akan ke nong ba la finget ai ngu lupa ndu mentah ngi duai bang ingat ngau ba ban bu ya ke jing kan mau ya ke jing pen tip fila ban share fila ban pen tip ru syaki wai pat ki parlok ke jong fi ba pinyawan ru kita ke sngi da ka men sim jo ke jing duai blai ker kui bi blai shibon ki kmilanti ni i fi ha ke te gi sngi blai nang ker kui fi amen